Menta ka sngi ka khatwei trik jong ubnai me jong tau snam R1000 arphunru Nagalang jong u Joseph Vijay Chandrasekhar ula shim ye ka shuki kum u chief minister jong ka jala Tamil Nadu kum ban supen ken mau hangne ka longba ka TVK kalayo ban khur hadu kumba chispa prangudi e ki constituency hapo jong ka te ka jala Tamil Nadu naga arspa laipo sau tuli kisit kalayo hadu kumba chispa prateli kisit bat kadai kata ka single largest party kapra job bun tam ha kata ka general election hapo jong kata ka jala bat dai mentai ka ski ka khatwei turik jong to banai ka jing post new jong ki panba kala urlong ha ka ba u Vijay Chandrasekhar ula yo ban shim ya ka shuki kum u chief minister jong kata ka jala ni kan mau house nam ubradap nagalang jong wei unong predict hapo jong India Ula tip yu da Prishan Kishore ula kram bat ya thul pa ban ong ba ha usnam R1000 arphunru ka TVK kan sayo ban sensar ya ka sarkar hapo jong ka jala Tamil Nadu bat shisha menta kala urlong kani ka je thul pa jong Prishan Kishore ha usnam ubradap bat watla negalang jong ka party TVK kam shamla job palat chispa khat pra telikisit Hanrei kalayo hadu kumba chispa pratelikisit haga jingkersan jogi weipat ki political party jong kate ke jela ki ba kenthop ye ki sangut ki MLA joka party kongres arngut ki MLA jong ka CPI arngut ki MLA jong ka CPIM arngut ki MLA jong ka VCK bat arngut ki MLA jong ka IUML ka sarkar ka jong Vijay kaladon hadu kumba chispa ar phongudi ei ki MLA but uday u Joseph Vijay Chandrasekhar ubala shim ya ka shuki kum u chief minister ha ga de jingbam smai ga jong u kum u chief minister hapo jong ka te ka jala ulayo ban jet ki khandai ngot ki minister na ka party TVK but pat syam la ban pentik na satya ya ki santali ki political party blawan ban krishan ya u Joseph Vijay Chandrasekhar kumbat pen ken mau hangni hosnam R1000 arphuwei harusnam R1000 hunru kidon lai posan ngudi ei ki cabinet minister kenthop yu chief minister UMK Stalin kumta hadu menta nagalyang jong ka sarkar jong Vijay kampat syam la ai satya ya ki weipat ki political party la kat ngudun ai kum ki minister ha ka sarkar ka jong kaker thana ka wei ni ki MLA jong ka TVK kadai ka wei na ki minister ki bakhna tam ha ka kinhun minister jong u Joseph Vijay ha ka ba ka arta ka jong ka kadai tangkumba ar pho khandai sinam ye kaker thana ka sajet kum ka MLA napo jong ka siwa ka si constituency but napo jong ka constituency kadai maka kum ka ta ka kinthai ka maningkong bakan yo ban long kum ka MLA hapo jong ka te ka constituency nadu ba ka jala Tamil Nadu krayo ya ka jong ka jala kata nadu usnam sejar khandai spa sanpho kumta lakha ya ka kertana ha usnam sejar khandai spa khandai phunru hapo jong ka vairu hu nagar district jong ka jala Tamil Nadu bat kala pendap ru ya ka BSc mathematics bat hadin ta kala pendap ru ya ka MSc jong ka statistic kadai ru ka bawan na ka longying longsam ka baduk hanrei menta ha ka arta ka ba arphu khandai snam ka bat kum ka we ni ki cabinet minister hapo ju ka te ka sarkar jong Joseph Vijay Chandrasekhar kumbat supen ken mau hangne ka long ba ha ka history hapo jong India kadai ka Susma Swaraj kabala kelalong kum ka cabinet minister ka ritam ha ka history jong India ha ka ba ka garang dap tang kum ba ar pho san snam kala kelalong kum ka we ni ki cabinet minister house nam sejar khandai spa nyo phunyo hapo jong ka sarkar Haryana hanrei la khain kum kita ki union minister jong ka sarkar pedang pat kadai ka agatha sangma ka badai ka we ni ki union minister ki bakhna tam ha ka history jong India ha ka arta ka ba ar pho khandai snam ka ba ka kalabat kum ka union minister house nam R1000 khandai bat menta ha ka sarkar ka jong Modi uday u Kinjara Pura Mohan Naidu ubalong uta u minister u bakhna tam ha ka bawla bat ye ka shuki ha ka arta ka ba lai phon rusnam house nam R1000 arhusau hanrei nadu menta ka sngi na ka lyang jo ka sarkar jong u Joseph Vijay kan sayo ban sensar ya ka te ka jala Tamil Nadu ha ka jingdon jo ki MLA ki balong ar phongut ei khublai sibun ta thadu bigundu ha weipat ke video